Kani kedai bati CTV, bat pidang pet yaki kubur baman kesni, belawan Rashapi daga BDW International School Shillong, day boarding and daycare. Admissions open. Ringkat bat ke Orange Nissan Lumsopo near Fire Brigade Shillong. Ki samla ka jela ba kanthop rui ki no hikai ki bra pendap ya ka Meghalaya Teachers Eligible Test ki la dawana ka sorga jela ba ka de thong kam no ya ki to ki bra pendap ya ka examen MTET ban weng no mardor ya baro ki no hikai ki bala shuthong ha ka contract basis unong ai ktien jong ni ka kunhon uba Sylvester Mautho ula ong ba ka sorkar kam de ban kai ya ka lawe jong ki khna school bat kadai ban thong kam noi kai de ki brio ki bala biang pura kat kum ka phang kum kini ki bala pendap ya ka examen MTET ba nakaliang jungi nila ya rai menen ka meeting ba i tepat red ya sorkar bahkan subha ban penkloino ya ka recruitment jong kini kai jungi bala pas ya ka MTET habaro school di badan apa bacela jungi te patan pensange no ya kajing continue ya di kontrak basis teachers hapo state kajungi khnang ba kinohikai di balapas purahi kindai panlong kinohikai hapo state kajungi but ni kepat yang sorkar bahkan employ namar ba hadiwei pat state bat kijela hari India kumha Assam dah gini di tayo peladap ada thung ba sanhajar ngut kinohikai bat kajingkeli pakalong balai ba ka state government kajungi kamla ban thungi kinohikai kumba la mention hagi advertisement bat kiwi tengi kepat ya sorkar ban penkloino ya recruitment bat ban pendap no khnang ba kandon le kanlong gajing mentoy na kabenta kena school jungi di badan school bofer di ba up khamang ban yo kino hikai bokura bat kino hikai gi balong tibet shisha ban hikai na kabenta kena school te ni kepat ya sorkar ban discontinue no ya kino hikai kibom pas ya ka MTET kibahikai menta kum ki kontrak teachers school bofer ko bacela jungi namar ba kane dese kala pangsta ya ka pule kadangle jugi kena namar ka dauba hi jong kajing duna hapo ki school ki jungi haga state ki jungi kalong ba kajing duna ki hikai ki balong fully qualified tengi don kami ki hikai ki ladat ya MTET menta ngimla ban ong ba kiba lepas ya MTET omla ban hikai school namar ba ngilang yo ka sithiru na ngilang yo ka kopi jung sithiru no principal secretary bala mention ha ka sitrik Julai arjar arpo ba baro school kibate jung ka government ba ki government iden ampo ka jela ka juni kini ban thung bait da kino hikai ki bala dep ya ka MTET but la kepat ru yo sorkar bakan but ka kum gane ka rule bahkan norms jong ka RTI khnang ba kanlong gajing mentoy namta kari bekerja penreu di jungi borowai ngi kepat ya sorkar ba kan subha ban follow up ya gane pat ban pendap no kham kloi namar ba ki khna school kidon kam ban yo e gijing kule jungki bat ban yo e gijing na start na ginun kai ki ba biang pura hoi ngidon ketu ne gijing syak kentho ba ki ong ba ni bapas MTET ke MTET kadai tangka way ka certificate ka ba tiong ba a piece of paper cannot decide my future te ka sisya kalong ba ya ka future jungi hi kibreu la decide tang na way ikot la ne tang na way i copy jungi sti mare kha seperti niyo i way ikot kon sisya ba im kata ada birth certificate bakayat kumta bat idon kamru ya kiwei pat ikot bat piece of paper ila ban decide yang ne ya pi ne yang ibaro bangilak nem ban thebut la ne ngi dein hem di khasi bat piece of paper hi la tho yang i lada ngi dei ban yo ya ki arrest warrant la de wat ya ka death certificate wat ada ngi layak ru tada ba piece of paper kalau bedon kam adu kata bat ka MTET dei ka bedon kam adu kata lada ngi pe kiwei ki bentaru kumha kum ki doktor ru ki balapas MBBS lada kimdap ya kan nit kemud kimla ban long ki full qualified doctors kemud kimla ban either way kimla ban examine wat mata kiyo mengenai kerdan doktor ki balapas MA ru kimla ban hikai ki college kum ki lecturers lada kim padap ya ka net bat kum ta terter
te kinong kai ru lada kila dep maknai ke dia lihat ru lada kim dep ya ke mtet ane ke sitet kim long kiba fully equipped ban hikai school boper kibran hak state bat ke jela ke juni te ni ke bat yang sorgar ban follow up ya kene bat ni ke bat ru ki kimi pa lada kwa shisha bagi kun jumpi kinong ki panang bastat kiba shai shisha kiba bagi education hak state juni kan kiu te ni ke bat epi smubha kerenlam ya kinong ikmat jumpi kerenlam ya ki managing committee jumpi badan hakisnong boper badan kam bentung dan kinong kai ki balong fully qualified nang ba ka school bag education hapo ka jala jungi kan kiu namar ka jingduna jung kinong kai hi kan ta ki khna kan ta ki melang salang namar ba kinong kai hi idei banlong ki icon ki ban pi example ki khna kumno ki khna kin nge ya kinong hikai ki bo feel ya mtet bakin hikai school ka jingkeli ka sami nagi khna da ka boong utay uso lane ka tega mes yala de ru kampat pas kumno kan expect yangi ban pas te kamot kan sedon ka jingkeli nagi khna ru bang ada ka don ka jingkeli nagi khna kumno gini kinong hikai din juba ba yala de ru tim patlong fully qualified te kan ta ya ka examination bakero per manda kinong hikai kin ban pas khna kumno kin sekeli kumno pi yala de kimpas yang ni penfil bat kumta tetap bat ni kerman ba ikmi paru kin support yang ni kena school ru sumbah support yang ni tisang balang boper bat kinong punya school boper subhai kersan lam yang ni ba ka e ka badai hok banyo bat ka e ka badon kam e banyo na ka benta ka jingmentoy lang jombaro bat ka basusi kalong ba kibobun na kibapas kamtet mentau senam ru di bun bahagi kandidat kibala jan ke cross ya ka kila jan over age la apa namar ba kila up la ki bun snam nadu snam arjar kendai hadu mentaki apa ya ke appointment ke badai hok bakin yo bat hadin gikat tu kanai penai la don kijinya ki na kaliang jong kinu hikai ki bohong ba deban regularize no ya kinu hikai kibala trade contract basis sa state kajing keli galong ba kinu hikai ki badang trade ki contract basis kimla ban claim bakane kadi ka push ka jungki lane namar bahat ko ka appointment jungki la tho bakila ban tray kan san kundai singi bat ai extension bang ki bakin tray bang sa san kundai singi bat kumta gaya bat ban recruit ya ki kum ki contract teachers ru kam shimdan kano ka interview kam shimdan kano ka written test kam shimdan kano ka advertisement balak post ban room kum ka contract basis ne kum contract basis teachers te lada ki regularize ya kane kamut kaladai ka greatest blunder ever happen in Meghalaya kaladai ka greatest blunder ever happen in Meghalaya namar ba kumno pintung ban regularize ya kine kai iba claim dan kano ka appointment joki ka ba layak at follow up ka kumki rule jong ka government da ba ai advertisement ba don ki interview don ki written test ba kumta teter andre lada ki tung kumta kamut kalau ada ikum kajing tak matyong ya ka anhi beroi tinggal pat ya kesorkar kan sange ban regularize ya ki lada kim pat dehi ki batebet bat long fully qualified nang bakan nom ketak ya ke state hi jungi ya ke burom ka ijat hi jong ke state jungi beroi balada kesorkar ka regularize ya kene ya kini hikai ki ba fail ya ke mtet kamut kiwei ru ki department ki hak ban regularize lut ya baru kau di kontrak basis kiba tray ko ki department boker kiba empat fit ban long kinong tray bokura telada ki le hata education department kemut ki we department kable lang tham kalong salusa bat kane he ko bom la long bat ka bom ibit ibyang hero apo ka jela ko juni lemba kane ni kepat ke sarkar bat nakaliang jongi kumka grup ru ngin yai putin bat ngibu ya ka cingkerpat red sarkar ban penkloi no khrang ba kalau wei jong kena school kan long kapapa